sanspa saupo tam ki MP po parliament ki banut ban keren habashit habashai kumba keren MP ji banya thu baga don ka jingkai doyong tu hang ni balale de kita ki high level kata kita ki paipa kimyola ban im kawai jakpo nakakam kai doyong manu banut ban keren kumba keren uni UMP ji ba ngiyeng hakatakan dong ni banwan ra ya ka sishar ka khadar ka bakut wala dengi don marway nrengi shur banong bakamdan ka bamla baru play ubangi shagri hato ngilala ban sei hato kita ki party he ki party rem ki bakop ahmad jopi upaiba kela sei kumaka voice of the people party kela sei namar kita daw ko ki paiba bi kan ni ka linti ki bangi legit ai kanang klan kanang scam tak hadu ba shobing elek na ka party in the lake that was soaked by the E. Maka laway jeng ikon gikti kasingan kumbang juang. Long ni ngitip mengimlaban imsa. Hangan ni kapertai mangaru atip mangamlaban imsa. Ngamdon ru ka por ban tip lanungan lek na ni kapertai. Langan yu alat ban imtemen. Nengan lek no hangan ru ka por ngamtip. Re tanggaway ka mga angnut. Kajing trangga jeng akalong. Shobangan lek na ni kapertai. Kwa ban iya ke jingetli jong ka jat beriu bo rupat ba hagan ka ri ke jing na kwa ban iya ba ri ka bo play ula kerku kan long shisha ka ri ka beruspa bar ba kata ka spa kanom shot lenong tang ha ka wei ka artli ka long yeng nei bangini yo mentoy lang kum ginong shong snong jong ka ri yitip mentah ka ri ke jing kala paushna don ginong yeng long sem ki balaban pit lesi ya kan ni mau tersyak apa koi dari don shibun ki bam don pisa ban thit tangi lingkot khando ban snai ngim kwa ya ka bakum kata ka jingper ko ki pai pa bi nama kata ka don kam ka jing pen scam ya ka jimut ka je prakhat ni wei pui ba sahisin bat ngin yo aban ong ko mo melung susamong sahisin kin win ki cloud sahisin kin ki mau ini pertalang bat ni haga ni kapor kabamenta hapra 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 sahisin kam jam hapra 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 kublai shibon ublai kurgui pi wei pai wei hispa khat lailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngidon kandolak kum kajat beriu ngidon tanggu bakhat san lak aye kai ke banjala de kita ki nong Bangladesh kita na Assam arpo arson lak bat ban penuh ki nong India bala dau tau shi minister upin shong ki jaka kaput dang long bangini keren ya kajat beriu ko jingi na kata kadau ko ki pat ba ni don kam ban yo ikinong lam ki bai i jingai ki ba kham i jingai ban ya ka bau pat ba ula ban i ngilai i lupai ka jingma ngala keren ni ka CB nadu kapor mengarang long Emily hapo assembly don weru Emily basuto kai kita ka CB nalara ik ILP nalara ik artikel 371 ndrei kalong tangga jing perta hapo assembly marwe don bakarshan dei namar kata kadau ko ki patba ngiseng ni ka party halor kini ki nongrim ki bas kam bagi don kam man pha yauni unong elam jingi boleh panetai hapo parliament bonam ni don kam Schwab pinwanra ya ka an wat pat pentrekam ya kani ka an hasam bari gini ki jaga ki mabajan ngidon kam Schwaban yo ya ka an ka baneda ko ki patba skautenat habalik keleng-keleng banyo sngo bagi patba kilarai ban kershan bakin kershan prabek kat sabalik ki patba kyong barden ngilarai ban kershan pra wat khuslai hang niru kat ni patba udon lada ombaro kibawan hari ke jinglang kibala kershan lupa nrengangit don shibun pat kibala kershan kibala rai lupa ban kershan hatarakti kibala rai lupa ban kershan ya ka voice of the people party hari ke jinglang ko ban pek wat satai siliang tang kendiat to kumlei shibun lala bini nang ni don tang kendiat kibam parakti Nebun kila rakti kumlei shibun nagamta kitu
kiba larai kut long kat balong ja kat baja ngilarai be ban kersyani upra ngasyu kwa ban keren nakamentay kitu kiba empat nut ban rakti ya kene kapor lesi kala ban long ba kadai ke MP election lawan ke MLA election tengah larai upra MDC election tengah larai upra tama MP tengah numparakti na mga parai de balay nga parai na marang doon na pring arjimut langan kersyani ke kongres ne ngan kersyani upra ne namar ke kongres ru hakapor basinsyar kongres kampat mi kani ka jinge kani ungas ko dayoklat biang ke kongres hapo parlemen kan biang reem pai ba kata ka diga jing sutu bakala ngakwa banoi pi wat num bakala em lada day bagaseng kongres kambakala ka BJP kanum yoklat ban sinsyari kari India kan mau kata ka diga daw pa